Jingitla wat yanga akas nambla tit yanga. Sa shisin, kapiang sangubay pi baro siya kanika channel The Light of the Gospel Media Ministry jong kabalang ublay Meghalaya bat Assam. Bat nga duway ublay baka nika kubor kan long jingkar ku ya pi baro ki bapet ki bayoi hakani ka janmit jong dikasingi ka benta ka bangakwa ban kren bat pi kalong syapang uway ubriu jong ublay haka testament berem unong itu lupa ubakraw kaba ublay upendan kam baga kerteng gajong u kalong u Elijah ngila ban syam naka kitab kisim ka banengkong kalonong ka bakat nyaw terter henry ka teks ka bangakwa ban pet hagan ga janmiet pat kalong naka lenong ka bakat pra ka khot ka ba arpho hado ba saupo bakat khandai iway hado khandai henry ngan puli yapi tang kani ka khot kaba arpuway hadu kaba arpuar na kabakat pra bat na kabakat kendai iwe ar hadu kendai ki kentin ki ba ongkum ni te habau Elijah ulawan hajan utaw pat ba bara ula ong sakat no pat penyang lengo hapadeng ar ki jingmut lada ubtrai ulang ublay to bot ya u henry lada ubal te to bot ya uta te upat ba shem la jubab yau shikentien ru onda kumtau Elijah ulaong hau tapat ba mga tang marway nga sa unong itu lupa utray henry inong itu lupa ubal kilong saus pa sanpo ngut kabakat kendai nakalanong nakadakot kabaar kintin kibaong kumne onda kumta ka Jezebel kalapa nong lam ketien siya Elijah kadaong tu ki blay kin le kumta yanga bat palat ru ladangan penlong hamar kani kapor la syai ya ka jing em jong me kum ka jing em jong uway na kita te haba pen yo i ya kata ula yang joj bat ula pet no la ka jing em ba ula poi sha ber shiba hakabadai ya ka juda bat ula eno ya lau syakri hangta henry uhi ula let shis ngilanti syari klau te haba ula poi ula syong ha udeng ratam bat ula duai na kabantai la de ba unyap no ba ula ong kabyang kata menta atrai tu shimno ya ka jing em jonga na ba ngamlong kambha ban ya ki kpa jonga te ula thia bat ula yo thia hapo udeng ratam te wa angel ula kata ya u bat ula ong ke joj to bam bat haba ula khmi te hakmi ladon hajan ka kli jong u ukpu balashat ha urngading bat shiklong ka te haba ulabam ladi ula thia no pat wangel utrai ulawan sa shisin ba ula kta iu balong ke jot bat dobam namar ka jinglet ka jingai eme te haba ula ke ula bam ula di ula yat haka bor kata ka jingbam sau pheu sngi sau pheu met hado u horep ulum ublay bat hangta ula rong syaka kram bat ula syong hangta te khmi ka tin utrai kala wan ha u bakal ong mele ayu hangne ko Elijah u te ula ong ngas ngos kun shikadai na ka benta utrai kapang pedeng ya kabanga kwa ban ya kran bat pi hakani kapor kalong iki arteli ki jingkeli ka banengkong kalong bau Elijah ukeli ya ki balajet ki jong utrai basakat no pendang yang lengo ar jingmut
bat ka jingkeli ka baar kadai ka jingkeli jong utrai yau Elijah ba mele ayu hangne ko Elijah u Elijah udai unong tho lupa jong utrai hakapor ka jong ka jing sanchar jong usim Ahab uwan hakas pasnem ka bakandai shua ukris usyong haki benta syatay jong ka ri Israel bat uni unong yatho lupa uyeng ban kersiu ya ka jat ben riu Israel ka ba artatian syapang ublay bat haki benta ki bahadin ngin ibau ba ublay uwat ya u Elijah haka ba mau ulapet ri yaladi kata ka dai ka jingwat ka ba ublay uwat ya ki bala ja uwat ya ki batlot uwat ya ki bala jingai ban pensisha ba ulong utrai ki trai bat usim ki sim ngako banon ra ye pi hakan ga janmit ya ka way ka jing yithu khana syapang way ubreu ubala kutlat ha ga jing em ubreu uba baka jing em ka jong ka dai ka jing em jong ka jang sharem kat shaw ba upai la ka long haka khai ka pateng la ka long haka kot ka khia la ka long haka no ka jing em ka ba ma u utrai u syam yalade ba udai ubreu uba sharem a failure man ubala sharem de ta ka daw baka ni ka jing sharem haka jing em ka jong u ka penlong yu ba sngo tanat ba haka way ka miet ula puson yala ka jong ka jing em bat unyaw yalde ubam mentoy bat ula syem ya karai namar ba umlong ubam mentoy satang ban pen wai no yala ka jong ka jing em ban pen kut no yala de lan ban commit suicide ba kata ka decision jong u kalong klan do kata bat haka way ka miet ka badum ulami nalaga jong ka yeng bat ulami nalaga jong ka yeng ulabat ya ka kali kulai ban palet bo ya u sharot jong ka way ka wa kata ka wa teams ka badan hari England hanai pelsi ka ka baja kata ka miet kalong ka bapla do kata kadon ka jing hab yor kadon ka jing dum ka ba shirkai ka jing dum jong lo bara ba uni ubreu la shanga kata ka kuli kulai ban perkat baka ne ka de ka minute ka bakat do ya ka jing em ka jong o uni unong nya ya ka ne ka kulai ya kulai kat ba udang nya ula jalan ti tip syo namar la dum kalenti lahap ka yor ba ulak lumar bat ondaw la yat kajaka ka bade ben poi tangkum basiteng kenta henry halap wat shikentaru 4 poi kado uni ubreu la klumar ni driver ula klumar ba ula ong ya uni ubreu batmun penyap no yala de wong sir ngala jalan ti ngamlap syo namar kan ke jingdum jong kan ni kamet bat ke jingdum jong ni lo pen sngo ba pin herno pin sngo ba ban herno na kakali kulai jonga ba uni ubreu ula her nang ta da ke jing sngo si bat ula yat apa deng jong kata ke jingdum bat tipru yala dia shanu yat ba shanu poi hari pelsi kat ba udang yat hakata kalenti kumnu la poi haka way ka phalor ban la poi ka phalor ulak tebai kata ka phalor ba ula bat ya ka ba usngu thu ba kata ka phalor ka dai hangno bat pitep kata ka phalor ka ba ubat ka dai ka phalor haka yeng ka jong andola bat hang ta upusan yala de wong try ka ka ni ka ba mele yanga nga uba mentoy syu ujaw mat uyam udem ko siyo ba wong try medang wat kum yanga medang wat kum yanga ubam long ay ya sngongo ya ublay
ba uni ubrio ka kerteng jong ni ubrio kalong William Cooper. Ngis ngongu ya ublay ubang Shakri. Udah ublay ubawat ya belajar no. Ubawat ya kita kibala do jingkan men. Ubawat ya kita kibala kibahap, kibala sakma. Manong kokon. Hang no bipidon. Bat pile ayu hang ni. Pile ayu hang ni. Bat kejuk kan ika jingkali. Kaba ubriu jong ublay. Ukli. Ya ki kon Israel. Kibala jet ki jong utrai. Haba kila sakma na utrai. Bat ki juk ki jingkali. Kaba u angel jong utrai. Ukli ya ubala jet jong utrai. U Elijah mele ayu hangne. Ka Bible kaya tu yangi. Ba kala don ka jing kadon ka jingale. Halor jong ulum Karmel. Hapedeng jong ubriu jong ublay u Elijah bat ki saus pa san pongut ki nong itu lupa jong ublay bal. Ban pen shisha uno ublay ubakraw bat ublay ubashisha. Bat hang ta lalum ya kita ki nong itu lupa jong ublay bal. Lalum ya ki kon Israel. Bat ubriu jong ublay udan hang ta. Baraba upet ya ki niki kon ki bala jet ki jong utrai ki Israel. Ki don hapedeng ka jing lengo. Ka don hapedeng ka jing klumar jing mot. Bada yang ta un sakli ni ka jing kali. Sakat no pendang yeng ar jing mot. Sakat no pendang yeng ar jing mot. Ukli ya ki bala jet ki jong utrai namar ki don hapedeng ka jing ar tien uno ublay ubashisha. Damar hagi por ki ba mensyua. Lada uno ublay upen job ya gatma ki ken mo tau ublay ude crowbor. Kani ka por kay thu yangi ba kadai ka por jong ka nemsniu ha Israel ba Samaria. Haga ba ublay ulakang ya ki umjer beneng. Ulakang ya uslap haga rengkau. Kalau dan ka jingkerdo barang isngo tu haba ka don ka nemsniu ka don ka jingkerdo. Tang ka bam harewa ka bandi. Kalau penlong ya u Elijah kat hadu bama uru uhaban petri nagani ka jing terkong harut jang ka wa Jordan. Kat hadu baki jang ka wa Jordan ken darangat no. U Elijah ula yang marway banya le bat ki nong itu lupa jong ublay bal saus pa san pongut. Bat abu yang hangta uyai keli ki sakat no pinang yang arjimut. Renga tang marway ngalong rengkat haka liang ka jong ublay. Pile ayu hang ni. Sakat no pinang yang arjimut. Kadeka jingkali ka jong utrai. Bagi day ban aya ka rai. Bagi day ban aya ka jubab. Haka no ka liang gidon. Lagi don haka liang jong blay bal to bod yo. Lagi don haka liang jong blay Jehovah to wan cha ka liang ka jong o. Compare nga marway ngan yang marway. Bat kan ka jingkali. Kalau ka juk ka jingkali. Nakabenta jonga ubay yang hang ni. Nakabenta jongi ki bangay. Nakabenta jongi ki ba khot ya le ki Kristan. Yo ngi don ya kata ka jinglong artatin lene arjing mot uno ublay ubashisha bangi ngi shakri ha kini ki sngi ki bamenta. Uno ublay uba crowbor. Uno ublay uba don bor. Yung idon ya kata kajing klumar jingmut haga jingmut je berkat ga jongi. Ublay ukot yangi. Bain pet show ublay uba em. Pet show Jehovah
ublay ubaim. Balay nga onggum ta. Naman ngi im hagi ni kisngi jang ka jing kiwen. Ka pertay ka kiwen. Ka por jang ka tma ka basirkay. Kinem sneo kiwan. Ngia kendo ngi mat. Ka por jang ka jing yap tem. Ngi im hagi sngi. Ka bangi dap tang daki jinggali. Henry ngiem yo ya ka jubab ka bahon. Ngiem hagas ngi jang ka jingkuslai. Ngi wad ya ka jingsuk umdan jingsuk. Ngiem ha kita kisngi kiba Kabau apostol Paul wang siya Timothy. Bagi sngi kiba kaddo. Kinlong kisngi kiba shitom. Ngidan hakata ka por kabangingi kando. Bat buon ki bangay. Ngidon na pedang ka jing lengo. Ngidon na pedang ka jing artatien. Ngidon na pedang ka jing kali. Hangno, ublay, udon. Ngiduay, ngem yo i ka jing jubab ka jong utray. Ngiyam, ngem yo i ka ksangti ka jong ublay. Hangno, ublay, udon. Hato uni ublay, ubang ngingi syakri, uday ma, uta ublay, ubasisya. Ngilong hakum kata kapor, kumaginigi kun Israel, gidon hakata kapor, hakapor jangka nem sneo. Bat dehang ta, ki confuse, ki kulmar jingmot. Hato uni ubal, ulang ubakraw lane, hana ujoba, ulang ubakraw. Elijah, ubriw jong ublay, pensisya, ya ublay ubaim. Bat ngarung pensisya ka nagajanmin, ba ublay ubang ngingi syakri, uday ublay ubaim. Ubalong nado mendang long ka partay, bat haduk ka bekut ka partay, ubaong nga ubalong u alpha, bat u omega. Utawa ong nga ngalong ujo menen mentasya do ki bam jukut, bat de utaw ublay, ubang ngi syakri, ngi alap, ngi thu yapi hakan ika janmit. Badaga jingale hau luom karmel, hapreng u Elijah, bat kinong ya thu lupa, jong ublay bal. Lapen shisha, yaki niki nong saki. Lapen shisha, yaki kon Israel. Yaka jing kraw, ka jong ublay ba im. Lapan shisha, ya ka bor ka jong ublay, ba ublay, shem snap jar. Shem snap jar. Kadon ka por ya ublay ban jubam. Namar ublay uped ya ka donut. Uped ya ka donut ka jongi. Uped ya ka jinglong kod ka jongi. Uped ya ka jinglong hok ka jongi. Ba ublay uped ya ki kon Israel, ya kata ka donut ka jongki kabadong artatin yo. Dedak daw kim yo i ka jubab. Herhabaw Elijah uyeng ban duay. Ban pen i ka kamba. Ublay na beneng na kading ujliak i ka jeng kanya. Ban pen i ba ulong ublay ubakraw. Baraba ki kun Israel, ki yo i ka taki kamba ka jong ublay, ki yo i ka bor ka jong ublay. Bat mangta ki apen lengo yaki. Kapen lango iki. Bat kila pelong iki. Ban pediang. Sisya terai. Melang ublay baim. Bat kin sepertai ketu kekentian baong. Utrai ulang ublay. Utrai ulang ublay. Yaro utrai. Ngidon ya ublay ubakumta. Hile ayu hang ne ko Elijah. Ba me duay. Hakaway pat ka benta. U Elijah hadien bolo job ya ke jingale halor ulum Karmel. Kabal penlong yu ban pen yaplut ya ke saus pa san pungut kinong tu lupa jong ublay bal. Kani ka jingle ka jong Elijah kala pen kik bitar ya ka donut jong ka Jezebel ka tengah ka jong Ahab hadu kata-kata. Bat kani ka brio kala tau persya ya ka jingem ka jong syakri jong trai Elijah unong itu lupa ban penyap yo
Bahawa Elijah ula ya snow ya kanika kubor ula siap ting hado kata-kata kabla penlong ya ba pet yap syari klau bat ban jong hapo jong udeng ratam ong kaktian ka jong ublay ula jong ban buri ialah de hang ta bat ka ka bau Elijah ula le hang ne kaktian jong ublay kaya thu hang ne bau Elijah ula duai bat ka jing duai ka jong u kam day ka bau ong ko try to ri nga to sumari nga to da to care nga kini kinong shon hakum gani ka por ka ba hari ka jing duai ka jong u Elijah kalong try shimno ya ka jing ka jonga shimno ya ka jing ka jonga ka bau Elijah u kwa ba u try unwan ban shaw no ya u ki jing duai ko ki bangay ginon sibon ki jing duai ha ga jing ka jongi ka banging ya kren bat ublay ka banging get pat na ublay ka banging ut na ublay ka banging ya suk bat ublay ngidon lagi jong ke jing duai ha ki jong ke jing shem ha ki jong ke jing ya kendo Henry ka jing duai ka jong ubriu jong ublay kalong ka bakhamper manong try shimno ya ka jing ka jonga kamday kabasok lesi pilaban keli balay ba uni ubriu jong ublay uduai ba ublay un shimno ya ka jing ka jongo hato usyap tieng ubriu jong ublay usngo tho ban yeng haka pateng ben riu kaba kenriang kaba mutlop kaba pediang mi ublay ka pateng ben riu kaba mani blay thau kalong kaba hadu kata-kata ya bat uni ubriu jong ublay usngo bandon bat utrai kalong kaba khamba ya ban ya kaba udon haka ni ka perthai jong ka cengcenjar kalong thik hakum kini kipor kabangi manta kere kapor kaba hado kata-kata kapor kabangi don shibon kijing ya kendo hakalong brio man brio kahok kam don syo tang kajing shon kajing bishni bat kajing le jubor Henry ni aingo ya utrai ba ublay shim eno ya kabakum kata kapor Kim pediang ya ka jing shisha ha ka jing lada mano bakren ya ka jing shisha ke bakren ya ka hok kin long ke jing tot ya ke bat ki kin mat ya ka jing ha ka jing ka jong ki u Elijah ulama ya ka jing ha ka jing ka jong ulama ya ka jing shipti ya ka jing ka jong kabala penlong yu ba uhaban petre dai namar ba open shisha u proof ya ka jinglong blay ka ba shisha hapdeng jong ki blay tau open shisha ki kon Israel ba u blay u ba shakri u dai u blay u ba dai na takadaw ulalong ka jing yala de ba ulong u nongshun jong ka Jezebel Might is right. Obadan bor. Hobo kraw bor. Karan ka hok. Karan ka jing shisha. Kalong ka babiang. Ngilong kumta. Katu ka pateng ben riyo. Kalong kumta. Kasi sergiem pa kapateng ben riyo. Kabang ngi menta. Dayang ni ba Elijah uhap ban pet. Bat ban duai. Ban ong try. Shimno. Ya ka jing ka jonga kabas ngau tanat hang ni lading ipet balay ba Elijah unut ban duai ya ka ni ka jing duai banong try shimno ya ka jing ka jonga lalapi pet ba ya ka jing ka jong Elijah namar ba udon ya ka jing ya day ka bajan bat ublay udon ya ka jing ya day ka bajan bat ublay
Uyai rengkat bat ublay hagi por baro. Usngau thu baga jingim ga jangu ublay uyalam. Bat ublay ushemru ya ga jing sngow ba haga jingim jangu Elijah. Balai pulie ya ga story jangu Elijah. Ublay u Elijah shim lamat ya ga jingyam. Ublay ula rong im u shabneng. Dai tang u enak bat u Elijah ki kemat ya ga sengiu jangu jingyam. Ublay ula rong im ya ki shabneng. Kata kadai kajing ya dai ga bajan. Kajong Elijah bat ublay. Para bangai biye habangi don kajing ya dai bajan bat ublay. Koki bangai habangi don kajing ya dai ga bajan bat ublay ngim syap ting. Hagi wan ki nam sniu, lagi wan ki jing lagi wan ki jing le. Lagi juan ki jang sya ino ben hagi jing em ga jang i. Namang ngitep pau blay udan rengkat bat ngi hagi por baro. Ki bahok ki bangai ki jong utrai. Habagi sngotu bagin samat kin sarong sya serngiu jong ka jingyap. Kikmen ban duai, ban try wan shaw no yanga. Ngala seliang, ngala terang, ngala pen krek la ka jing em. Ban yakan do ban me. Namar ki don ka jing dai bajan pat uplay. Hada ka bas ngosi pat don ki briu, haba ka jing dai bat ublay, ka jingai. Ki syap tieng. Don we briu, obadan pedeng ka temir jong ka jingyap. Balapun dagi bahyeng yang abang wan ban bu jing duai lem naga benta jengu. Ngalalej pangalapet yo msngo thu shu ban kran. Ban ngai thu ba kata ka stage jong jing em ga jong o kalapoy ha ka bakot. Bangala ong yu kat ba lambat sngo thu. Ngau ba penbet ala ka jong ga jing em ha ka ri ka por pidang la ban sngo thu. IT laga jong ka jing im hotrai barong kat baja bangan duai ya pi haka jing penyai ka jong blai kat ba ublai umon kat ba ublai penyai Henry ni briu pa siao ong pastor lada ublai ibet duai yang bangan hang im shwa namar ngadon sibon ki jing duna ka jing im ngampat penbet ya laga jong ka jing im habangim don kejing dai bajan bat ublay. Habangi jingai na ublay. Kawan kata kejing syapting. Kawan kejing syapting. Harangi sngongo ya ubriu jong ublay u Elijah. Namar udon ya kata kejing dai ka babet bat ublay. Uduai ban ong try. Shimno ya kejing em kejinga. Try shimno ya nga. Upol usyakri jong try. Haga city jong usyaki Filipi. Kalau nang kong dekat ba arhuai wong namar yanga kaban em kalong Chris bat ban yap kalong ka jingmen toy ken. Nyis ngo to nar gini ki brew ge blapen kre la ka jong ka jing em. Ki ong bangin em ha ka ni ka perthai ka dai bangin em la ka banta u Chris. Balarang nging yap. Kalong ka jingmen toy. Kalong ka jingmen toy. Ko ki banget ki jong try. To ai bakata ka jinga day ka jongi bat ublay kan long ka babek. Ka jinga day jongi bat ublay kan long ka bakut. Ka jinga day ka jongi bat ublay kan long ka ba ublay usyam ka jing snoba. Bat day hang ta habang yat leng ba ka tem ka serngiu jong ka jingyap. Ngenam syap tieng ka basniu ong udebet ka sam ka ba arkulay. Bat ublay ru kular. Bagak tian jong blay ka kular. Bawang Jisu ong habaw kiyo no syabneng wong hakami ngalong rengkat bat pihak laga sengi. Pat haduk bawai no kapertai. Bag kita ki kular ki jong blay kidang yai sa hanga bat hafi. Dongin syip tiang ngen yai rengkat ba utrai hapadeng gijing Hari ai ba kajing dai jongi bat ublay kanlong ka babek. U Elijah u lolong ka jingkerku na kabenta jongi hakan ni kapor. Mele ayu hang ni. Ko Elijah ba mi yo thia. Sakaway ka jingkali. Ka jing yo thia. Ka dei ka dak jong ka jing telot. Ka jing yo thia. Ka dei ka dak jong ka jing bam don bor. Na ladish.
u Elijah habaula bure yalade ha udeng ratam ong ka ktien ka jong ublai yo thia kum mengal ong yefi ka jing yo thia ka dei ka dak jong ka jing tolot walau dei unong yo thu lupa jong ublai hare u Elijah habu donai ni perthai ulong kum manga bat kum mapi ngi thangan kum jo ngi sliang kum jo ngi samthia kum jo ngi dom ngi bitar kum jo kata kadai ka jinglong haga jinglong brio kabangi ngi don u Elijah habaki wan ki jing tando haga jing em ka jong o kawan ka jing tolot haga jinglong bakan jado karung hau ya kata ka mensim jong ka jing snow ship ting karung hau ya kata ka mensim snow sen yalade self pity kawan ka jing du jing kermen but kawan ka jing no mensim namarkat shabapai idon jing kermen ka perthai ka ba idon jing kermen kalong man brio ka ba udon idon jing kermen ban buri self pity snowsen yalade kawan ka jing telot kumu brio jong blai kawan ka jing telot para bangai bat ko ki bangai how try Jesu wat lang ilong kinong yalap ya ka ktien ka jong blai walang ilong ki pastor walang ilong ki evangelist ki temen basan ki rang ba balang ki ba ket ya ba ya ka kam ka jong utrai ki ba iet ban petulun ka kam ka jong utrai Henry ka jinglong do kasa ha ka jinglong do haba ki wan ki jing tanju ha ka jing em ka jong kawan ka jing telot haba ki wan ki jing ka jing em ka jong ki wan ki jing artatien unorwai shem sim ha ka jing rwai ka ban rispa khat nyo wong teng snow jing ngai kas dang ban no haba sha khmat ngapet tang jing lango nang ta nga pai nga khmit sha u Jesu ngas ngos kem hajan udon mau unin orai shemen sim ubala mat ya utrai usngo tho ya kata ka situation jang ka jing em ka ba ma uyai wong teng ngas ngo ba ka jing hai ka sedang ban no haba sha khmat nga pai tang gi jing lango umdon jubab tangge jinglengo sudah hari ka basno tanat agani ka wake pagad khot wong nang ta ba nga pai nga khmiet chau Jesu ngas ngo khlan hajan udon mo pet chau Jesu khmiet chau Jesu hagi por jang jing tinjo bara bai pet chau Jesu ten sango khlan namar udon rengkat bangi u Elijah wat apa ga jing tolot Henry utep ba ublay shem eno ye ga jing em ga jang o u shania ha utrai ulong ka bor u hapadeng ga jing tolot u Isaiah ka lang sau phot khot bar khundai wong u ai bor ke bas ngolowaj but ya ubam don bor open roy ka bor phi ke bas ngolowaj utrai unai bor yifi phi bas ngowam don bor ublay un pen roy kabore pi uta uday ublay ubangi ni syakri hagawai ka bentapat ngiyo bahagata ka jing yo tia haga jing telot ga jang o ublay shum yo Elijah haga jing yo tia ula pa yo angal jang o ban lait ban kersiu yo Elijah banong ko Elijah to ke to bam to di nabaga jinglai jongme kadang jingai nabaga jinglai kadang jingai yame kampat kut yame ka journey ka jongme kadang jingai ka jingpan jongu Elijah kamdai ka mon jongu Elijah kani ka jing jubab ka jong play u Elijah upan ban shimno ya ka men sim sha utrai hare u blay kwa yu Elijah ban shimno yu namar udang don kam yu
Bat dehang ni ba ublay uan ban kersiu ya Elijah. Banong ya Elijah hapadeng ka jing telot ko Elijah bam di bat menta nama ka jinglet jong me kadang jengai ka jinglet kadang jengai ya me kapor kadang jengai kamde yang abangan jubab ya me ki jing pan ki jong me kamde yang abangan ai kamde kapor ka jonga kabangan ai ya me le se ka jing em ka jongi langi poi ki tuduk jong ka jing em kum tang ngi duai yo trai ki jing duai ka jongi kalong ka bangi pan o ngi pentep yo hare ka jing jubab ka jong ublay kina lai teli ki aka hage jing duai ke jongi habangi pan ublay kadang kapor ka ublay wong em kadang kapor ka ublay wong up kadang kapor ka ublay wong hoy tadi tak kadang kadang kam yangi bangin up ya kapor ka jong ublay ngi pentip show try ngi pan no try ngi thu how try bat kam day yangi pat bangin ong try leno kam day yangi bangin mat ngin bat ya kamon ka jong try habang ila IT ho kam day yangi bangin pokngok kongok ublay banam try kani ka magkwa to leno hanan ong try yalam kat baja ka jing em kat ba me penyat ngingin hon para bangai bat ki bangai ki jong try ngi em hagan ki sngi ki por ki ba ngilayat lengba ki nem sneo ka pandemic haka perthai barok away wat haka ri ka ba jongi bat nganget barok ngila sngoto ka ka nem sneo ki banget ki myo syo ban syakri yo try hagi ki snam ki balalit no ki ying mane ki la sak kenja ki ben ki la betho ki baje yang mane msngo syo ban tiet kadang hagi jing terkhong bagan jaman sim bat bon ki banget ki ong ni telot ni her haga jinglong bagan jaman sim telot ni telot habagi wan ki jing tenju haga jing em telot hari wat ai ta ki jing telot kan sensyar yangi ublay kursiu pat yangi na ki jing telot ban ong yangi yeng mentah kalau ada kapor yangi ban yeng kadai kapor yangi bangin yat kadai kapor yangi bangin syakri yo try kadai kapor yangi bangin money yo try kadai kapor yangi bangin pen bet ya laga jong ka jing em baru try kat ba ublay udang ibet ban persa em yang ka pertai compare lalu try wan ban shimno yangi ladang lapen krek ngilong ki blakloi hari ladau try umpat wan ban shim ya ka jing em ka jongi tungin ya be sya ka jing janai ngeni ai pen krek man ka sngi man kapor man ka kentah ya ka jing wan ka jong try tungin pen krek ya la de shimen la shimen wat sa ha ka jing telot wat sa ha ka jing bam la wat sa ha ka jing bam biang henry yeng utrai kursio yangi ngeni ya rengkat badu ngeni ya rengkat badu ha ka jing ngeni ya rengkat badu ha ka jing tenju ngeni ya rengkat badu ha ka thma bagan jaman sim un kershan bor ya ka jing em ka jong mele ayu hang ne kadai ka jingkali ka bakhado ka bawangal try kuli Elijah wong ngaskuny nakabenta utray ngaskuny nakabenta utray kalong ka basngo tanat ba bakata kajing terang kajing sliang kajong ubriu jong ublay kalong ya utray batang ya utray ban yalap ya utrai batang ya utrai ban pla ya utrai batang ya utrai ban saki hapadeng ka jaj ben riu hapadeng ka pateng ben riu ka baken riang bat ka bemuntlop ya utrai ngaskuny nakabenta utrai ong ubriu jong ublay ngaskuny bagi blay bal kendem baro ngaskuny bagan ka pateng ben riu kan tiap ya ublay ubaim ngaskuny baga jaj ben rio ka balajit ka jong me kan tip ba melong ublay ubalong ujo menem ta choro ke bam jukot ngaskuny nakabenta utray ublay sa sisin yangi ulaple ya kan ikalat haka bagin ang la banyalap ya ka gospel ka jong try nginang la bandrung biang haka yeng ka bagentang ka jong ublay
nginang la ban ruai ban duai biang hatu ngidon em ya ka jing skun ya ka donot ka jongi bangin em ka jing em kristan ka ba khoi ka ba hok ka jing em kristan ka ban long ka jing em jang ka jing kar khu ngi skun na em na ka ban tau jong trai hatu ngi skun na em bangin ya tho iki wei shabang u jisu ngi skun em ban ya lap shaki wei ngi skun em bangin pla ya utrai kat ba utrai udang ai ya ki kapor ha ka jing em ka jongi para bangai be ka jing yalap ka mut tang na pelpet ka bangi yang ban yalap ka jing yalap ka jongi ka jing yalap ka jong fi kalong ka jing em ka jong fi ba hangnu ba pidon pila ban yalap yo kres pila ban yalap yo kres da ka jing em ka jong fi pila ban yalap yo kres da ka tien ka jong fi pila ban yalap yo kres da ka jing ruai ka jong fi yalap kren syapang jong u haba dei por ani habam dei por kumbo por wong yalap habang iskun na ka banta jong trai habang iskun na ka banta jong utrai ko ki bangai ki jong utrai to ngin ngam jeliu badu ngam jeliu ha ga jing dai ga jong i badu trai ngam jeliu ha ka bangi puli ya ga ktien ga jong ublai lada menu phim patla ban puli ya ga ktien ga jong ublai menu phisha rem ha pi puli ya ktien jong ublai ngam jeliu duai ban bon ublai ba pila ban snow tho ya ga jing mayan jong ga ktien ga jong ublai ngam jeliu ha ka ba pinum sya ya lambakla haga ni ka pertai ka pateng ben riu ka bangi im ngir i don si bon ki jing hikai ba bakla ba jing sya lambakla bangin dom bakla de ka ktien ka jong ublai ka balong ka lenti ka jing sya ka jing im ka jong i ngam jeliu ha ka ko ki para bangai to pin long ki para bangai ki ba start haga ktien ka jong ublai ki ba syampang ya ka mon ka jong ublai to pin long ki para bangai ki basan hau trai ha ki sngi ki por baro ngam jeliu ha ki jing duai ki jong pi ki jing duai ki jong pi ka de ka bor ka bari ha ka jing em kristan ka jong i bangin tei ya ka jing em bakan jaman siem ngam jeliu ha ka jing duai ki jong pi lara piu i ka jing duai jong pi idon jing mentoi yai duai yai duryap IT ala ka jong jing em panbo na ublai ba pin long klan ha pedeng jing tenju jong jing em but shania scam ho ha ki por baro shania scam ho ha ki por ki ba etam ha ki por ki ba sok ha ki por ki ba kemen but ha ka no ka por shania ho ba ublai un yalam ya ka jing em ka jong pi kumbo yalam ya ka jing em jong Elijah what happened ki jing ka ba uyat leng ba happened ka pateng ben riu ka ba happened ka jing tolot ka jong happened ka jing bamla ka jong hari Elijah ka donot ka jong kam sim kan ria na utrai uskun ya utrai uskun na kam ta utrai to ngiru ngin shane utrai ngin skun ken ban ya lap ya utrai ha ka jing em ka jong ublay unkat ku ya kan ka khubor ha ka janmet na ka banta ka buram ka jong ublay amen ngi khot lang pi ki ba pek ki ba sngo ki ba snap ya kan ka khubor bangin ya duai lang ba ublay un ai boring bangin long kita ki briu ki jong ublay ki ba IT lot ki ba shania ha ka jing em ka jong ki ba don ki jing dai ka ba pek ba ublay ha ki por baro ngene duai kat nong gidap da gaji sngo ka ba kraw ye me try ha ga diga janme ni ka sngi ka ba me penla yangi ablay ba koror bangin don kumni ken kan rad ba e wala ngi don ha ki jong ki yeng ngi don ha ki jong ki kamra
Bat hakanu kundu ka jaka ka bangi don ngi ngap ngi pek ngi sngo ya ka tien ka jong me ka wala pen yo sngo leng bau shakri u batalot jong utrai bat ku mangila duai hame ablay ba korder tribe ai ba ka khubor ko try kan long ka khubor ka ba kop yangi ka ba challenge yangi ya ka jing em ba kan jamen sim leng ba ka jing em ka jong ubreu jong blay leng bau shakri u jong me u Elijah u ba ya leng ba ki jing jang ka jing em Henry ubay net den bat me ubam shim kan ria na ka man ga jong me hapadeng ki nem snail hapadeng ka jing tlot hapadeng ka jing bamla ga jong o Henry tribe e ga donut ga jong o ka scam bat me ablay ba koror but tribe e haba uyait ring kat ban me ngi iba ma me mem shim eno e kita ki bala jet ki jong o try ko ma molecular ba men don ring kat bat ki banget ki jong me halaka sngi ba do ba wine no ka parthai men ai don ring kat bat ngi ablay ba koror nga duai tribe e to dang kar khu ya ki banget ki jong me ken ken rad haka ri haka state ba haka jat ben re ga jongi bangin long klan ko try haka ban shakri me ngin long klan bangin it ye me ngin long klan ko try ban ngam jeleu ha me ken rat haki sngi ki por ki badang wan ken try ngin it ban puli ga ktin ga jong me ngin it ko try ban duai ngin it bangin be shaka jing seng lang jog ki ba hok ba ki bangu ki banget ki jong me ablay ba korar try be ngin yai pet shakamat ngin yai be shaka thong jog ga jing janai jong ga jing em ken rat be but what thau ye ga jing dunai jong ga jing bamla jing long brio ko try Angelong ki breu ki batalot haga do ablay bakadar Henry tribe ai pat tribe bangin ai examine yala de man ka sngi man ka por man ka clip mat jang jing em ken rad be bangin ai pen bet ko try ya ka jing dai ka jang shimat bat me kar khu ken rad be yala ka jong ka kam bala ka jong pai lang bala ka jong ki banget ki jong me ki badan hang ne ba ka lang slak bar thai but the parat ngi ka jing kar khu ka jong me try but try ba ka jing ai just Christ try ka jing ba ka jong blay bok pa ka just lok ka bathiang ba bo jumen sim ba khoj kine he kilai we kan long kat bat ngi Bagi banget ki jong me ki ba im ban mani cha shi to me karta ng jong me mentaru hala karta amen Ngajam utrayu yat hashwa dalakik tibai uptin yanga bada jingi ngan mane dashisha ngak men bat uji sujonga man bangaja ngate pon yalam yanga kam shanenge uyay yalam yanga hadu kasngi Jing jam bakut bangan jam man bangajam syaying anang kham jam ting ting as ngô jing et kas dang ban no haba shakmat ngai tang jing ling ngo nang tanga pai ngak mit sha uji su ngas ngo klan hajan udon mau man bangaja ngate pon yalam yanga kam shanenge uyay yalam yanga hadu kasngi jing jam bakut bangan jam man bangajam
Sayengan kamjan Jagat baja Ngan syanya hu Jisu Bajing imbom jukut Kalong bat Ubat syabi Un plia kalinti Syakari Jingku largan lamhi Man bangaja Ngate pun yalam yanga Kam syanenge Uyaya lam yanga Hadu kasngi Jing jam bakut bangan jam Man bangajam Sayengan kamjan Teng as ngau Jinget kas dang banno Haba syakmat ngai Tang jing lingo Nang tangapai Ngakmit sya Jisu Ngas ngoklan Hajan udon mau Man bangaja Ngate pun yalam yanga Kam syanenge Uyaya lam yanga Hadu kasngi Jing jam bakut bangan jam Man bangajam Sayengan kamjan Daji itu wat yanga Lapo laban yanga Hater pengu bayanga Ulam Haying ipa Katba ki angel ki yarwai Kik men saudong Kaket utrai Ajing ibla Wat yanga Akas nambla Tit yanga Jing ai ebla Kring yanga Haka Syadem Utra